Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Ki paidbah jong ka shnong Madan Langning bad ki shnong ba marjan kiba hap hapoh ka Mawkynrew constituency ki la dawa ba dei ban pynshitom da kaba shu phasi ïa u Libok Star Suting, uba la bthat jubor ïa ka jingim jong u para nongshong shnong da kaba dung da ka tari ha kiba bun bynta jong ka met u Bah Bhimsing Lyngdoh Nongbri ha ka janmiet jong ka 9 tarik Naiwieng 2025 ha ka ïing sah jong u. Kane ka sur jong ki paidbah dawa phasi ïa une u riew bymman ka la sawa ha ka jingïaïaid bad jingïalang paidbah kaba la long ha ka 19 tarik Naiwieng 2025 ha ka shnong Madan Langning, kaba la pynlong da ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency, ka synjuk kaba don ki rangbah shnong jong ki shnong bapher bapher bad ki seng bhalang ka thaiñ Mawkynrew ba kynthup ïa ka seng KSU, FKJGP, HYC bad kiwei kiwei. La sdang ha kane ka sngi da ka jingïaïaid paidbah ha kaba da ki spah ngut ki nongshong shnong ki la shim bynta naduh ki khynnah skul, ki samla, ki longkmie bad longkpa ban dawa na ki bor bishar mukotduma ban rai pynrem ïa u Libok Star Suting da kaba phasi haduh ba un da ïap. Sdien phasi! Sdien phasi! Sdien phasi! Khublei shibun. Shang. To Bah, ïathuh ïa ngi khyndiat kaei ka rai jong kane ka jingïalang mynta ka sngi. Ka rai jong kane ka jingïalang mynta ka sngi ka long hadien ba ngi la dep ïaid shakhmat ïa katu ka jingkynduh lang bad paidbah. Ka rai ka jong ngi ka long ba na ka liang jong ka JAC ba ngin ïa don ryngkat lang bad ki nongshong shnong bad khamtam ïa kane ka ïing kaba ïakynduh ïa kane ka jingshah. Kaei kaba pynlong ïa ka JAM ban pynlong ïa kane ka jingïalang? Kaba pynlong ïa ka Joint Action Movement ban ngin lum ngin lang pynlong ïa kane ka jingïalang namar ngi don ka jingsngewkhia kaba wan jia ha kane ka shnong bad khamtam ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te khamtam ha kum kane ka jingjia kaba sngewsih, ka jingshah pynïap, ka jingshah thombor leh donbor ka bym ju jia ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te kumta na ka liang jong ngi ka Joint Action Movement ngi shim ïa kane kawei ka lynti kum ka ban ai mynsiem bad ban pynshngaiñ ïa kane ka ïing ka sem bad kumjuh ïa kane ka shnong ba ngin ïa don bynta lang ha kane ka sngi da kata ka lynti ban pynrem ïa une u nongleh kam bymman. Kiei kiei ki kynhun kiba don ha kane ka synjuk jong phi? Ki kynhun kiba don lang hangne ngim lah ban lait, ki kynthup kumba phi la i mynne shakhmat kumto. Ngi don naduh ki ka HYC jong ka Mawkynrew Circle, KSU Mawkynrew Circle, nangta ka FKJGP Mawkynrew Circle bad ki rangbah ha ka jingïalam jong ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency. Kiei ki jingbud dien nangne shakhmat halor kane ka jingjia? Ki jingbud dien nangne shakhmat ngin sa ïa peit ïa kaei haba dei sha ka bor jong ka aiñ, ka bor district lane sha ka bor hima, ngin sa ïa shong pyrkhat lang kum ka action. Ngin sa ïa shong pyrkhat lang kaei kaba ngi shah ban leh, ngin ïa shakhmat na ka bynta ban pynai ïa ka jingshngaiñ ïa khamtam ïa kane ka ïing ka sem bad ïa kane ka shnong, kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Kaei ka jingdawa jong kane ka jingïalang mynta sngi haba dei ba ka jingpynshitom ïa utu u nongleh kam sniew? Ka jingdawa ha kane ka sngi na ka liang ma ngi ki rangbah shnong jong ka Mawkynrew constituency, ka Synjuk ki Rangbah Shnong, nangta ki nongïalam na ki seng bhalang bapher bapher, nangta ki nonghikai, ki khynnah skul, ki nongshong shnong jong Madan Langning Mawpyrshong bad jong ka thaiñ Mawkynrew hi, ka jingdawa ka jong ngi ka long ba sdien phasi shisyndon ïa une u nongpynïap briew, u Lee Boxstar Suting, uba la nud ban shim im im peit peit ïa ka jingim jong u Bhim Singh Lyngdoh Nongbri. Kaei dei kiwei ki mat jingdawa haba dei bad ïa kane ka longïing ba mad ïa kane ka jingjia? Kiwei pat ki mat jingdawa kiba na ka liang jong ngi ngi la shim ha kane ka sngi ka long ba ka sorkar ka dei ban peit, namar u Bhim Singh Lyngdoh Nongbri u don 12 ngut ki khun, lai ngut kiba la lah ban im nong bad khyndai ngut ki dei ki bym pat lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Na ka liang ka sorkar ka dei ban leh ei ei ban ïarap ïa ki khnang ba kin ym duh ïa ka hok long briew man briew jong ki. Kata ka dei ka jingdawa ka jong ngi bad kaba ma ngi ngi sngew ban ong ban kyrpad na ka liang sorkar na ka bynta kane ka ïing ka sem. Ai shnong jong ka shnong Madan Langning ki la ong ba ka daw ka dei ruh na ka jingïoh laitlan ki katto katne ki nongshong shnong ban die kiad pathar hapoh shnong. Kaba ju long ruh ka daw ba ju mih ka jingpynthut ka leit ka wan hapoh shnong, bad ka daw jong kane ka dei ruh na ka jingbym don rangbah mynta la 10 snem tam, kaba ym lah ban tip kaei ka daw ba u Syiem ka Hima Khyrim u la lah pyndep ïa kane ka kam. Nga sngew ban pynsngew ïa phi ki nongïalam jong ka Joint Action Committee jong ka Synjuk Mawkynrew Constituency, bad baroh ki sordar kiba dei ki member, ki nongïalam jong ka KSU, ki nongïalam jong ka FKJGP, ki nongïalam jong ka HYC. Namar kumba long kumne, ka jingbym ïoh jong ngi sordar shnong ka dei na ka daw ka jingmynthi jong u Syiem u bym sngap ïa ki jingdawa jong ki paidbah nongshong shnong. Namar na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong ki sngew ba ki don la ki jong ka hok ban ïoh u nongsynshar shnong uba pura ban peit ban khmih ïa ka shnong ka thaw, ban wanrah ban pynsynshar ïa ka shnong ka thaw, khnang ba ka shnong ka thaw kan don hapdeng ka jingim suk jingsain. Briew jong ka raid kiba dei ki basan jong ka raid kin sngap bad kin kwah ban sngap ïa ka sur jong paidbah nongshong shnong ba dawa ïa la ka jong ka hok. Dei na kata ka daw ngi sngewsih ba kane ka jingjia ha kane ka shnong jong ngi mynta ka 9 tarik bnai ba 12 2025, halor ka jingshah dkhot jubor jong une u rangbah na kane ka shnong jong ngi ha uwei u rynrang snam, ka lah ban long dei na ka daw ka jingbym ïoh ïa u nongsynshar shnong. Lada ngi ïoh ïa u nongsynshar shnong ba pura kumba kiwei ki shu ïoh, lada ngi ïoh ïa la ka jong ka hok kumba kiwei ki shnong ki ïoh, nga ngeit kane ka jingjia kan ym jia hangne ha shnong jong ngi. Te kumta nga kyrpad ïa phi ki sordar shnong, ki shnong bapher bapher, bad khamtam ïa kine ki sordar shnong kiba dei ki nongïalam jong ka Joint Action Committee, o jong ka Joint Action Movement Committee, phi kiba don kata ka jingthmu ban peit na bynta ka action, na bynta ban dyngkhong ka jingsniew ha kine ki thaiñ ki dong jong ngi kiba hap hapoh jong kane ka Mawkynrew constituency. Bad kumjuh ruh kine ki nongïalam jong ki seng bapher bapher, ba phi leit ban pynsngew lem sha ka u Syiem jong ka Hima Khyrim, baroh sha ki nongsynshar jong ka raid, ba mardor ki dei ban sngap ïa ka jingkyrpad jong ki nongshong shnong Madan Langning ban ai noh ïa uta u nongsynshar shnong ba pura, ban peit ban khmih ïa kane ka shnong, khnang ba kine ki jingjia ba kum kine ki jingjia kan ym jia shuh nangne shakhmat. Halor kane ka bynta, te na ka liang jong ngi kum ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency ryngkat bad ki paidbah kiba wan ha kane ka sngi, ka dei ka jingshisha ba ka jingmih kine kiei kiei ki jingsniew ka dei ka daw bym don nongsynshar shnong ha kane ka shnong Madan Langning. Na kata ka daw ka jingkyrpad bad ka jingshim jong ngi ka rai ha kane ka sngi ka long ba na ka liang jong i Paiem ba don burom jong ka Hima Khyrim, i dei ban leh mardor, ban leh la kumno kumno ruh hapoh u bnai December lane u bnai Nohprah 2025, ban thung noh ïa u rangbah shnong ba pura jong ka shnong Madan Langning, khnang ba ka suk ka saiñ kan wan biang sa shisien pat ha kane ka shnong kaba ngi ïeit, ka shnong Madan Langning. Hadien ka jingïalang ha kane ka sngi, ki paidbah ki la noh synñiang ruh da ka pisa katba lah i bor jong ki ban leit ai jingïarap ïa ka longïing ka kurim jong u Bah Bhim Singh Lyngdoh Nongbri, ka Kong Mirshalin Lawai, kaba hap ban ri bad pynheh pynsan hi mynta ïa ki 12 ngut ki khun, bad iba dang rit duh i dei iba dang 9 bnai. Kynthup ïa ki seng bhalang. Hynrei kyrpang, sngewbha ban ai khublei ïa ka por ïa ki seng bhalang, naduh ka FKJGP, ka HYC, bad kumjuh ka SU, ba la don, ba la noh synñiang, ba dei ba kane ka jingkren ha kane ka por. Khublei shibun. Te mynta hi ngin khot ïa u chairman ban pynwai kane ka jingïalang. Te hadien ba la wai kane ka jingïalang, Te kumba nga la kyntait shu baroh lei ban ïa mih, ngin ïa soi lang ïa ki jong ki jong ki kyrtiang hangtai khnang ba Kynmaw ba na pdeng ki nongshong shnong jong ngi, la pynlong ba ha kiba bun ki sngi mynta ngi sngewthuh bad ngi shem bad ngi ïohsngew na ka por sha ka por ba bun kito ki nongktik, ki nongkynshoit, ki nongpynsngewsih, ki nongpynthut pyndiaw ïa ka leit ka wan ïa uno uno na pdeng ki para briew ba don ha kane ka shnong. Te sumar bad kynmaw ïa kane ka ktien ba ki rangbah jong ngi kane ka sngi ki la pynmih ïa kano kano ka hukum. Ïa kane ka donation kaba na ka liang jong ka Joint Action Movement, na ka jingsynñiang lang jong ki paidbah. Ka lei ruh ka jingkhublei sha ki paidbah nongshong shnong mo, jong shnong Madan Langning, Mawpurshong, naduh ki khynnah skul, nangta ki rangbah kiba don lang ki sordar na ki shnong bapher bapher ha ka jingïalam nangtei jong ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency. Ngi synñiang ba ïoh nyngkong, kiba synñiang paidbah. Ngi noh synñiang lang sha ka ïing ka sem ka sha. Kum ka dak ka shin, ngi trei lang, ngi don ryngkat lang na ka por sha ka por ïa kaei kaba donkam kaba ngi lah ban leh. Nang ïa bud dien ïa kane ka kam khnang ba u Blei Bah Bhim Singh ba la ïap ha ka jingthombor ban ïoh ïa ka jingshare kaba hok. Te ngi kum ka kynhun, ine i treasurer, sordar jong shnong Laitkyrhong, ngi don lang rangbah ïa kane synñiang ba mih nangne, ba mih ba synñiang paidbah, ngi ai tei sha ki pisa kum ka ïing ka sem, kum ka dak ka jingïarap barit. Bad ngi ngeit skhem hi ruh ba kum ka kynhun ha ka jingdon ryngkat lang kum ki rangbah, kum jong Madit Kyrsan, kum jong sordar jong Shia, bad nang ala sordar Tharan, baroh ki rangbah ba la kham ih ha ka jingmut jingpyrkhat. Ngin sa nang ïa shong janai ba ngin nang bud dien ïa kane ka kam ba ai Bah Bhim Singh bad hai kum ka ïing ka sem ba phin ïoh ïa ka jingshare ba hok. Te charan ai tei tu ka song sa. To, to kong. To ka long jingaiei ka barit, to, Blei un sa nang pynlak. To, lai kin nang. Ka jingbok riang Blei nang rei mo, ine ki khon ki tei ki jong phi. Te kum ïing na kane ka khun ngin pyrshang katba tip ba i bor. Ngin pyrshang, ha ryngkat jinglang ki rangbah.